Hadien ba ka audio ba ïakren hapdeng uwei u briew ïa uba la kam ba u dei u dkhot ka seng United Hynñiewtrep Movement ban dawa pisa na ki trok kit jhur kaba la jia ha ka 5 tarik Risaw 2023 ha surok bah ha ki bynta ha Khliehriat. Mynta ka sngi haba ïakren bad ki nongïalam ka seng Khasi Jaintia Fresh Vegetable Suppliers Association bad kumjuh bad ka Meghalaya Traders Fresh Vegetables and Ginger Association, u Bah Brewster Mawthoh President, u Bah Ferdinand Mawrie General Secretary, u Bah Henry Dkhar Working President, ka President KJFVSA, ki la ïathuh ba ka dei kaba shisha ba ki ïakren bad kito ki briew kiba dei kiba kam ba dei ki dkhot ka UHM ban dawa pisa na ki trok kit jhur. Ha ka jingïakren u la ïathuh ba na ka liang ki nongïalam ka UHM ki la kubur ba kito kiba paw sur ha ka jingdawa pisa ba ki dei ki dkhot ka UHM. Bad ki la ïathuh ba ka seng ka la rai ban shim da ki sienjam pyrshah ïa ki dkhot jong ka kiba leh ïa ki kam be-aiñ. Na ka liang ki nongïalam ki la ïathuh ruh ba ka seng ka la buh sngi ban ïakren pynbeit ïa kane ka kam la sngi nyngkong ha ophis treikam ka seng ha Umphyrnai. Bad ki la pynpaw ruh ba na ka liang ka seng ki nongkhaïi ki kwah ba u Bah Charlie uba la paw kyrteng ba dei ma u uba ai bor ban lum pisa ba u dei ban wan mih sha katei ka jingïakren khnang ban ïoh ïakren da ka lynti kaba shai. Haba la kylli ki la ïathuh ba namar ki nongïalam ka seng ki pan map ïa kaei kaba la jia, kumta na ka liang ka Synjuk ki Nongkhaïi kam kwah ban ïaid shakhmat ha ka jingujor ejahar namar ka kwah ban ïa pynbeit shuwa khnang ban weng ïa kaba kum kane ka jingdawa pisa na ki nongkhaïi. U la ïathuh ruh ba kum kane ka jingshah dawa pisa ha ki seng bhalang kam ju jia koit mynno mynno ruh. Hynrei ka dei ka sien kaba nyngkong bad u la ïathuh ba ha ka jingshisha ki seng bhalang ki dei ma ki kiba ju don ha kti ha kjat ban ïarap haba mih kano kano ka jingeh jong ki nongkhaïi. Hynrei wat la katta ruh nga la buh jubab ba phim dei ban khyrong ïa kane ka pisa kane ha surok, khamtam ka la long ka pisa kaba la shu tuh shu lute, hynrei na ka liang jong ki ki ong ba em ba ngi la ïoh bor na u president. Te nga la ïathuh, nga la kylli ruh ka head office jong Siang mynno, ki ong ha Khliehriat, hynrei president jong ngi jong ka central body u dei Charlie. Te na ka liang ngi ruh ha kato ka sngi ngi la ïakren beit kumta ba phim dei ban khyrong, lada phi kwah ban khyrong nangne shakhmat phin ïakynduh markhmat ba ngi kein. Namar ba phin shu ong mynta ai ka challan kaba paka. Ka challan kata kaba paka ngi kwah ban tip namar ba katkum ka jingleit lynti ngi mynta la da ka 20 snem ngi la ïa jhur. Ngi ka dei kaba ka ban pass ïa ka kit dei ta ka road challan lane ka delivery challan. Ban ong ki pan ïa kata ka challan kaba paka ngi haduh mynta ngim tip. Hynrei kim lah ban pynshai te kaba sngewlyngngoh bad kaba sngewsih ha nga lada tad u jhur. Mynta ki ong ba la khñiot ki nongkhaïi. La khñiot ka association, la khñiot ki nongkhaïi ïa nongrep. Hynrei lada la u jhur ki nongrep ki la kmen mynta dei ba la u jhur 80% kumba nga la ong nga ha tu sngi ha ka recording ba bun ki nongrep Khasi Jaiñtia ki dei ki nongrep suda. Te ha ka jingshisha ki dei ki kmen khamtam na ka liang ka Jaiñtia kaba mih kane ka seng ha nga la kyndit ha tu sngi ba lyngngoh. U ong mynta khongpong ba lada ba balei u rem palat jhur. Nga kylli na ka daw ïa phi bad kali u ong ba dei ba rem palat jhur. Nga lyngngoh ïa kata kein namar ba da tad u jhur ngi shah kyrwit ha ka sorkar, ki shim jingkylli kine sha ki paralok kiba dei ki NGO ki ong balei phi khñiot dor haduh katta katta. Ki mih ki ïa interview ha khmat ki kynnoh ba balei ba tad jhur, dei ba khñiot ki nongkhaïi. Hynrei mynta pat mih sa kine sha ki UHM ki ong balei ba rem u jhur haduh kane. Lap ïa ka ïew na lada ki bat sa tu namar ka kam jhur lada ki bat ka shi kynta ka ïew ym lap ïew shuh ki. Ngi hap ïa beh ka ïew te nga shu kwah ban pynkut tang tu ka miet ne ba ngi la ïa rai hi para nongïalam ba ngin ïaleh da ka kam Indonesia. Te ki mat shim mynta ïa ka miet 250 hynrei ba tang ba kin bam pyllait ïa ka kali ba lap ïa ka ïew. Hynrei na ka liang ngi ngim haduh mynta ka long ngim sngewtynnat ka jingshim pisa ki. Te ka mut ha tu sngi na ka liang kito ki trok kiba ïaid lyngba ki la hap ai 200 tyngka ne? Ïa. Kata ka 200 lei kaba la dep ïakren bad nga ka kali ka dei ka kali kaba leit last duh. Hynrei ka kali dkhar kaba bun ka kali dkhar kaba leit ba sha Mizoram, Tripura, Patharkhandi kito kiba la kham jngai lei ka mut ki shim haduh 2000. Te lada ki ong pynduna, ki pynduna 1500. Te nga kwah ban kylli ruh kein, ki ïoh bor nano ban ïashim ïa kata ka pisa ka. Bhalang ngi, nga ju lap ïa nga barabor ki bun ba ïarap ïa ngi. Ki bun lada ngi shah luti don ki khynnah kai kiba luti kiba koma kiba ïoh. Ngi sa don kine ki paralok ki seng bhalang ngi pan jingïarap, ki kloi ban ïarap namar ba kane ka kam kaba ngi trei ngi ka dei ka mar rep. Kaba tur phi. Ki mih mih shakhmat mih ïarap. Hynrei tang kane ka seng UHM kaba mih mynta kaban dawa pisa ke na ki kali ki jhur. Ngim pat kwah kata ka jingsniew namar ba ngi kwah ban ïakren shuwa bad uto u president kin uto u Shirley phi. Namar ba ki ïa kam ba ïa haduh sngi phi la ïohsngew ka recording u president jong ngi u dei ba na Shillong, dei u Shirley. Te nga kwah ban tip ba u ai bor uto u president mynno ban khrong ïa kata ka pisa phi. Ne u la ïoh jingbit na no kin ba un khrong ïa kata ka pisa ha lade Sikkim. Katba ïoh u dei u khrong ïa kane ka kali ka jhur ne ïoh u khrong man ki kali baroh ngim lah ban tip kin. Ïoh ka bor no ngim pat tip haduh mynta. Te hadien katu ka video, ka audio kaba la mo ka jing la ïa record hapoh ba shah lum pisa shatai shapoh Khliehriat. Te na ka liang jong nga nga la phone mynstep, da miet nga la phone shuwa, da phone ïa uto u sia ba bat ïa uto u kali kit jhur. Te kren heh ba ki tim sa ka long ki kren na ka sih ka sang tu long ka bym sngewtynnat kein. Te hadien na ka liang jong nga pat mynstep ban ïakren da miet kam sngewthuh saw shuh. La ïakren mynstep la wad u number phone jong u president jong ka UHM East Jaintia. Te nga la ïoh, hadien ba la ïoh la ïakren bad u, te na ka liang jong u ruh u la kubur hi kata kaba dei ki member jong u sia hi jong ka UHM. Namar ngi kwah ban wad jingtip hi, ka dei sha ne em kata ka UHM ne, ïoh dei da kiwei kiba shim kabu ruh, hynrei mynstep ngi la ïoh ban ïa phone ban ïakren. Te na ka liang jong u ruh, jong uto u president ruh, u ong hi ba dei khynnah jong u hi ba la ïaleh kulmar uto ka miet. Te na ka liang jong u la ïakren hi bad nga ruh, la pan map, ong ba lehse lum da ka meeting, da dei ban beh seng hap beh ei, ong nga kata te dei kam seng jong phi, hynrei ngi ban bat kali kit jhur te kam long ruh kein ban ïa pan pisa ban ïoh kumtai. Te hadien la ïakren, la pan map, la ïoh, te ong ban shu map kumto te ngi kwah ban ïakren. Wan sha ka office jong ngi ban ïakren sngewthuh, ym dei ban shu pan map tang ka phone. Te to la kubur hi kata ban wan shane, ong ban ïalam lang ma kito ki khynnah ba bat ka sngi. Te mynnin ruh da miet la ïoh hi ban phone pat na poh central body, la phone sha uto u president East Jaintia mynnin. Ïa nga te ong ban kin don ka poh central body ba kin phone, ba kin phone ïa phi. Te ong to pat phone. Te la phone pat uto ba ong ba u environment secretary ne kumno jong ka UHM central body. Phone ïa nga u pan map hi namar ba la kito khynnah jong u shatai la ïoh, la ïaleh kulmar. Te nga ruh ong tai, ngi ka map te para briew map, balei map re. Na ka liang jong ngi te map, tang ba ngi kwah ban ïakren. Wan sha ka office jong ngi ban ïakren. Namar ban shu bat kumto sha lynti sha ki na kali kit jhur kam long. Te na ka liang jong u ruh ong to, to ngin sa wan, te ngi la pynbeit la Monday ban wan. Ba kin wan, ban kynduh ïa ngi.